kubor nakaslab jong unongsan hima. Ki nongkershan jong uba renek don lengdo MLA kamau kerwan. Kum kada kajing sngaulem ya kalong yeng kabamat ya kajing jabas ngausi ha ka khat henry tarik ujel liu hajasyar. Henne kasngi ka arpu ar tarik ujel liu kilalet ban jungo bat no jing arab ya kalong yeng. Ha ka ni kasngi layadon lang na du uba YG lengdo ba sensyar lengkhoi bat kiwe. Ki bahiyang hasem jong ikong Hill St. Mary Marwen ulok uba Arnold Jun yau penyau bat ki khun ikme ki himen ki para. Nagalyang kanika kenhun ha kanika sngi kala aye ki kintin sngaulem bat kerku kerdo ya kanika longying kamtam ya ki khun badangren bat kenturu ya ki wei ki reu rangba ki badon mensiem baken mi syakman banno jingarap ya kum kini ki longying ki bamat ya ki jingjia basngosi kenang bakan long ka jing mentoy ya ka yeng kasem komban shu pen kan mau kanika jingjia kala jia ka khat henreu tarik mentau benai ha ka baka keme jongki arngut ki khun ka kong Hill St. Mary Marwen arpeu saus nem karta kala du no ya la ka jong ka jingim naga daw ka jing twa ka khendo ha ka snong jasyar Southwest Khasi Hills District ba i jong iba renek ngilayo manis no tilang bat ngidakwa ban ai nak benta kan ngicing ai subha ka jungi hai ta jungi lang baro badon hangni kham tam ya ka yeng kasem jong ikong late centimeter Hill St. Mary Marwen bau blade trai kanrat na jrong ula simno e kam sim balui jogi ha ka khandru tarik ha ka bangi ki pai ba nong sun snong jong ka consensi mo krat hi barok we ngim sim la poi perkhat bar ka long ka khubor ka bala pen kindit hadu kata nak benta jongi bahro hadin bangli sngo halor kan gicing dia nagaliang jongi kum ki rurang ba jong ka konsensi jong kan ka mokrat konsensi hadin bangila tip ya kan gicing dia ngirawan bar hadin bangilawan ngila pet ngila kmi ya ketiga jaka hangtei bar ngim sama ikop bahkan dia kat ketiga gicing dia ringim sama tip namar ka jinglong ka jingman jong kamarang bari ka bor kamarang hi ngikum ki bru ngimla ban le ai kani baro khoj kadi ka jingbu bet ka jingbu bastat ka jing penyai bastat ka jong bele de nakaleng jongi ngimla ban lai de ka jing ai ka jing kulei menta ka lejru sya yi rangba ibana kapor sa kapor ni saya kendu rangba jong kan ka sinong hangni wala im simna de menteri sinong haji saya kum kin kikam ni di bandon lang ber menteri sinong ringiru ngim sabla ai ka kubor mapli na ban jongi de nakata kadau ila don la ki jong kikam kiti de ngida sungu sibun nak benta kini ki bahaying ki basam ki ba don haki jaka ki bala lit pen khun ki jain kinap ki jongki reinap ta kan kapor nak leng jongi ki lalong ki bala kloi ban trilang berbandor kat batngi nyai kublei kini ki rurang ba ki balayawan rangkat batngi nadu ki jong ba boarding ki jong ba arios ki jong ba well ki jong ba du kanatik ki badi para khadu jong ba renek emle nang ta jong ba sensyar ibadai para hagajuk ka keteng banga jong ba store nang te na jakrem kajing plat por kajing don jongpi ka ai mensim sikade ya kan kajing kendu alang jongi kirorong ba kir be don tilang bania snok tilang hakane bania no seniang lem nam takan kajing ja kibom semlala bandon lang bangi hakan kesngi kan ni nagaliang jongi ngi ai ngi pha e kan ka kubor kajing ai kulei nak benta jongpi baro kile don benta banno seniang lem banle isnei lem nak benta kan galongying ka balayo kendo ya kum kan gacingja te nakaliang jungi ngira persyang ban kineri ki jungi om tang ya kum kini gijingja ha kan ga ha kini ki por ano ki we ki poro habangi don kan ko gijingja ha po jong kan kontensi bokrat jungi ane ha po jo ka Southwest ane hangno no gijingja ki bakhme nakaliang jung kiri orang ba khamtam ki nong Christian jungi barnik kibon ki jong ki kim sibla pentli kilayo ban kner ban ai situ kilong yeng ki badon kam ya ka jingarap dina nakata daw nakaleng jonga kung we na kirurang ba jong ka dong ka thain ngada kentu ya kirurang ba ki badon ka mansim ban ya kner ya ki jong ki ban kner ya ki lanot ki be kenu ikum ki jingja ngada pha ikar ka kubor basngo bha ai bentalem yarap lem nak benda jong ki krang bakan long ka jingman to ya ki to ki long yeng ki be kenu ya kum ki jingja
hagajuk kapor kalong kum gajipan kan mau napta jong ka sarkar ro hakbak ka ban nakaliang i-minister iba ka sarkar ka pa iban long kumu chairman jong ka ni ka regional committee ban let kini ki yeng lani kini ki jaka ki ba kendu kum kini ki jingja ban bo ro ka song pisa ban bo ka jingarap nakaliang jonga nga chubo ka jingapa ka sarkar ba kanila state kan penkloy nang ba kini ki bahing ibasem kinlong ka jingmantoy nak da kini ki kon kiti te let's say ngamdon chibun ban kren hakan kapor kaba siya kalap nalai kini ki parlok ibadai ki nokrisan ki Jong Baronik ki belawan sulem yang parkilawan nak to kasingi ba pendap dep ko jika metui penta kasing kilawan biang salong ka ka king ay musim nam ta gani kalungin kulugsam barang suban wadlam donu menteri sinong namar hoj kari kasing sem tip namar se yabe la ka jongka kari kakta ke wadlam don thai mlei kumu buriu po sinong apa yang sofa yakin di no kersan yung Wamalay dan yung balik yung ka sen SPT wadlang tulut hoj katokan neng itu kasi perteng itu saya katakan dengan itu teman Malay yang pernah supaya di ya fi berokot berkunjung kini ki pajong nilai kami belakrat kunjuru kami kini ki kun arngut kunjuru ki men para kebedan lang ke ekspor de tang kini tin kebakan lihat sanot adin ba kini kalunging kalamat ya kini ki jingjia bosusi aga bawa lara haga kat neutrik haga por ba ki pendap ya kamat ni layo bania dorongkat haga tikasi dan rei idon ke jesu sanut namar ba hai por balengkot ngin klemla ya ka bania lum melang kum si porlok kum bangin le bangin su tilang ba kum kadak jong ke jing ya don mentalang bat kani ke jing jiang posisi dan rei yang baca uta ke jing ya perkat idon ke jing sanut buat bang ila penbaik ya kini kesini ko minta wala rangi la patong bakal asimpor na minta jong kiwe tenre hangi bat kaying kesem ni si kin pediang ya kini de posungu de posurit ba kanom patlong ke baslam nomor balisi kikam ki ba dangsa ni kini hadir ke lengba jo kini ke ji kendu jungi ya kini ka step ko minta ni tentang kita minta gitu hoj kum kibreu ngimla ya ka ba ngin ong ngin le ta kumui pat ten rei ngi hapan pediang ngi ka ba ublei upeniaj na ka ta chung se kum ki breu ki ba im masla ju ni khando le singi hap hi ka ban yaj ye ki muti ki ba brok ngimla ban tip ha ka no kang ti ngin khat no lang ngin na pati ten rei ki ka ba ngi don ka dong ba kat ba ngi dang don kat ba ngidang im ngidang sa ngidang don kata kalong breu mon breu tingi don ro ka musim ya ka ban ong ba ngin hapan yasnok tilang ha ka imlang salang ng bajong kinu-kinu ki kam la ka dei ha ka sngop ha la ka dei kam tam me ha ka stom kuspa tingin da dei kita ki breu bon ong bangila ban e ka ba he ta andrei ngidon tang ka musim bon ong ba stom kuspa ngini long rakat bat phi kun ke dosam si kanum kot tang hakini ke ji penduk minta kasih bat bagajing angnut berkejing kwa ji kalong ba lara pis modon ka kenhun jungi kalong ka bala kloi na minta ban lias nok tilang ban lor kat bat phi bina senam lang haki jingdon kam jong phi te nagaleng jungi kum ka kenhun hi iwan hang ni